ตัวลงพีกิบบัวเด็กวายหากบัดดอนกับจิงคิวเวนเรย์ตัวลงกิบละดับดาอูเมนเซมหาตัวกันนี่กับจิงลำกับจงมุสลิมกับจงอุบเลยกับลงยูบรีกับนุ่มดันช่วยกับตากับจิงเต็บนี่กับจิงสงทั่วเอลเดกมตากับลงกับบำละมันลงละราชาบุบรีดันจิงสงทั่วนี่กับบังเอิญกับดันช่วยกับจิงสงทั่วเอลเดกับจิงมันนี่กันไม่เพี้ยนนี่กับบรีกันกิบละชอบเขายังLani ki breaking ki bala buah ada kawan ki mau absolut pola ni kasih itu sih Ephesus kalau ingin semua tu ek konteks itu nya pai sih cultural background ni sih kita korkom semua tu kita ki por ki ba mensua ki brio haka por jengko Bible kerpang lagi ni ki gentle kabamot ki bumdei ki Jew kini ki ingat ba haka jingbuat kan penmi kan kata ka jingyo ya kata ka revelation ni ka jingpen pau ya ki balong mensiem ni yang pare ka spiritual revelation and spiritual inspiration kinget ba ni ublay Dionysius balong kan ublay jeng ka wine ni god of the wine uni ujuan ni ka ban syong kan ha kita ki brio kiba la syok kau yang but haba kila syok kau yang ujukan pau ki kiba reken ki jong kita ki belai lene ka judan kata ka revelation kata ni ka jinget ka jongki long baka jingmane ka bahakan gurukom barobor kaya lamnya ki sya kata ka jing bom don ya kata ka jinglong jong ka bor halo lodi lene ka self control kemla syok pan control lodi hadu bakim salia ya ka bakim tat ya ka menran jongki lani ka jinglim khot jongki hadu baki poi shi upot ya ka bakin ni klimsan ha kata ka por ka baki shongki yang mane kita ki blai jongki kata ri ka konteks ke bopol kuran hang ne ka jingmane jongi kamde banum dan chu kata ka jing bomlong tibrio shu Nawar Mynsiem jung ublay uya tray rengkat lembat ka Mynsiem jung apa jung pe upol po ka shiti jung ushiki rom nang ba pra khat ka ba khat re uong u ba uta Mynsiem hikeng uya plasha rengkat bat ka Mynsiem jungi bangi long ki khon ublay hoi kam dei ngai ka bangan bisare ka jing mani jung jung no henrai Kidan kita ki Jingmane ki banglayo hakikat tu kat ni ki kun balang dak beburong ngam itu kerteng kiba ngangam sekolah ia ke bangun pediang boleh ngongkom ta namarkan dan kata ka Jingmane ka jongki ya utrai boleh Jesus Christ hadu pa ngai iti kan nga sakran hadu bakin tipsyo bakata ka sakti ki jongki kala hap na hadu bakam menran jongki kala pau sabar Kim-tip syok pakalong kum taro. Kas ngasem jing wangan pediang kum kani ka Jingmane. Baka day ka balay lam no Mynsiem jung blay. Balay baka ong baka ni ngasem jing nga wangan pediang kum kani ka Jingmane baka day ka Jingmane ka balay lam no Mynsiem jung blay. Kadaw ba ngasem jing namar ba habang upli ka kitin jung blay la kalong ha testament ka berim Kaptap le ka riam ka bet jingling do bat kum juru ha ka testament ka betmai la ringi pet nepot ni konkoren kal nong ka bakat we khat ka ba ar tatar du khat ka bakat riau pini iba kata ka rukom a Jingmane yu blai ka dei ken kata ken ka Jingmane ken ka belong serious hadu kata-kata la ni ka Jingmane ken ka ba la nyau poru wat ha ka riam ka bet kum jo Kani kayu tu ba ka jinglong tibrio ka jangi ha ka Jingmane kaya ringkat bat ka jinglam ka Mynsiem jung blai Mynsiem jung blai oh no pen boringi banile persya aka ka bawan ra ka jingjak burom ya ka kerteng ka jung blai amen namar kata abang gimana you try kin mau ngin aja ka Mynsiem ko je bo nya lam ka jingut ka jangi jingsngewthuh jangi bat kemjuri ka ban jeng kita bah ka jik porket mau patru ba Mynsiem jung blai u trai ringkat lem bat nga bat pi habang ile chajan yu ai ka jing kumba ka jing pendap ka jung Mynsiem ba ko jung blai
Kapela ya ki banget jang ka spas nem ka beningkong ya ka bakin long ken kita kin nong saki. Ya ka kerteng ka jong tura jing uji seskom taru ka jingcha pendap ka jang jong piala ka sengi dong Mynsiem bukut kan pelak yang abade pi len ka penset bor yang abade pi ya ka bengin ai ka Jingmane kan ka bapin sengau bha ya ublai ka jing pendap ka jong Mynsiem ka jing ka jang pi kan orlong tang raja pangi ialade yang Mynsiem jong blai ha ka jing jang pi bala raja bangi kan ni ya ka jing kongo kat ba kum ka jing hikai jang ka tin jang blai na maro Mynsiem jong blai o pendap ingi barabor ha bangi ya ka jing kongo ya uken o blai ku ya ni ka tin to try ber kat lembat pi ka jing ka sa long bla ku yang sa si ni ka teng yu chi su jong amen.